KMDC jong Khasi Hills Autonomous District Council kila sheme karai ban persha jor ya jing terwa ban penrung ya village council hapo ka 6 schedule watla kala pediang ya direct funding hapo ka kendon aspa propose jong constitution kari India ya kani karai la shem de ki lai phongot KMDC ka KHDC ha ka all party meeting bakanthop KMDC na ka People's Democratic Forum but na ka all regional party alliance arpa kabala long ha ka nyautrek unaitung ha kamra UCEM ka council uba pinchngan NCM bani kren halor ka jingpen kala ya ka kernet bahan riau jong ka riti sensyar habe kren begilat pasai kubor hadien melawai ka jingelang UCEM ulaong baki la shim ya ka rai ban persya jor ya kani ka jingtemu ka sarkar kemi ban penrung hapo ka 6 schedule ya ka village council hapo kani ka jela bat ula kentu ya ka sarkar kemi bakan penrung da ka village darbar ka balong kat kum ka riti sensyar ha kani ka jela shushu ulaong baki don shibon ki jing ajing bot bat ki jing terwa da ka council halor ka jingpen kala ya ka 6 schedule ka jingkwa bantaw ki planning committee da ka council idon kat ko kani giba yimda sihab jingmut ya gi views jongka home ministry ka bading kong na ka jinga dei bat ka jingdon jong kini gi ka bagi om ka village council na kaliang jongi nilai akran lai kriu jingmut lo kani yang balapum do kumu hangi di bandon bai ka village dorba Kabamut kalong ka district council indon ki hima ki ilaka bar indon ki dorbar sno karkum ka set up ka jungi bar ka jingi bar ka planning committee kalong ba indon hangni ki nongmi khmat na ki municipal council na village council roi ka jing ajimut jungi kalong ba ya ka planning committee ka ba ka district council kan sa constitute dei ban ai bor bai haka district council bakan nominate ki member ka kum ka jingbet jongki la kalong na ki dorbar shnong dorbar hima kai bangor kalong haka planning committee jong ka district council kan constitute bad kan nominate ki member la kalong na ki dorbar shnong ne dorbar hima kat kum ka jing ibet ka kum ka jing ai jong por ngila e shimru ka jing ai jing mun ba ka jing dei bad kan ni ka ban review ki financial position jong ka district council ne ki bichnong dorbar shnong ne dorbar hima kaneru ka dia kran jungi mta kasngi kalong ba ka state finance commission kadi ban shim ne ki jing ajing mot jong ka district council na ka banta ki jing don kam la kalong haki dorbar hima ne dorbar shnong kamot ba state finance commission kan lebe direct ban pan jingmut naki dorbar shnong rei di ban pan na ka disikusul ya ki jing ai jingmut haka baka disikusul pada ka sim jingmut na dorbar shnong dorbar hima